Office District Social Welfare West Khasi Hills District Nongstoiñ ryngkat ka jingïatreilang bad ka God's Dream Home Center, ha ka 21 tarik Naiwieng ka la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka sngi kyrpang jong kiba la noh ka rta, International Day for Older Persons 2024, halor ka phang Noh tymmen ha ka rta ryngkat ka burom longbriew. Ïarap lem, sumar bad kyrshan ïa ki tymmen ki kro ha shityllup ka pyrthei. Aging with Dignity, the Importance of Strengthening Care and Support Systems for Older Persons Worldwide. Ïa kane ka program la pynlong ha God's Dream Old Age Home ha Kynshi Mawteijrong, Eastern West Khasi Hills District. Ha kane ka program la wan ban don lang u Sordar ka shnong Kynshi Mawteijrong Bah K Syiemlieh kum u kongsan, ryngkat ka jingïadon lang ka Kong D Pakyntein, District Social Welfare Officer West Khasi Hills Nongstoiñ, Reverend C Marbaniang, ka Kong W Lyngdoh, Coordinator God's Dream Home, bad ki riew tymmen riew san na ka thaiñ Kynshi. U Bah K Syiemlieh haba kren kum u kongsan u la ai ka jingkhublei ïa ka ophis treikam jong ka DSWO kaba la ai lad ïa ka God's Dream Home Center ban shim ïa kane ka program na ka bynta ban pynïakynduh lang ïa ki riew tymmen jong ka dong bad ka thaiñ Kynshi bad ban leh burom ïa ki riew tymmen kiba la kynjoh 60 snem shaneng. Kiwei pat kiba kren ha kane ka sngi ki kynthup ïa ka Kong D Pakyntein, DSWO West Khasi Hills District Nongstoiñ, bad u Reverend C Marbaniang. For the betterment jong ka society, for the children and for the old age people. I hope God will help and bless you to give your best for the betterment of the society. And kane ka sngi, shi kyntien ar kyntien ngan batai khyndiat shaphang kane ka sngi. Ïa kane ka sngi ngi la ju leh pyndon burom ïa ka man u snem ha ka 1 tarik jong u bnai October. Hynrei lehse mynta u snem don ki daw officially kiba, ki don ki daw officially ba ngi hap postpone ïa kane ka program, te ngi hap conduct noh ïa kane ka program mynta ka sngi 21 tarik. Hynrei ka jingthmu jong kane ka program ba dei ka dei kumjuh ba ngin pyn leh burom na ka bynta ki tymmen kiba 60 snem shaneng, kynthei bad shynrang kiba don ha ka society jong ngi. Te wan lai ngut ki kynthei, lai ngut ki shynrang. Ngin sa ai lut hi ïa. Kine ki jingai na pynkmen ïa kine i mei jong ngi, nga ong. Ban na ka liang jong ka department hi ruh kumjuh nga ai khublei shikatdei eh. Ïa kaei kaba phi na ka liang jong phi ma'am, ïa ai lad ïa kane ka God's Dreams, kane ka ïing home center kaba ki la shim ïa kane ka program na ka bynta ban pynïakynduh lang ïa phi ki longtymmen ki kru ki jong ngi. Ban sah, ban ïakynduh, ban ïa ïohi, ban ïa ka long ka jingïakynduh lang hap shu ong beit ba ka long ka jingjop bad ka dei kaba jop hi ruh mynta ka sngi. Bad kaei kaba nga kham sngewkmen shuh shuh ka long ba na ka liang ka jong nga kum u khun nga ngeit skhem ba phi iwei pa iwei kum ki meiieit ki paieit jong baroh ki longïing phin ïai sah jingkynmaw shirta jingim ba kane ka sngi ka dei ka sngi kaba phin ym ïoh shuh sa shisien. Te nga ngeit skhem ba ngin pyrshang biang da kawei ka por ban ïakynduh lang, ngin shongkai lang kumne, ngin ïa sha, ngin ïa bam ja lang. Bad nga ai ka jingkitbok ka diwiang shuwa ba ngan pynkut ka jingkren ba phin ïa ïoh ka met kaba koit kaba khiah, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh, un ïa don ryngkat bad phi iwei pa iwei ha ka jinglong met tymmen ka jong phi. Hynrei na ka liang jong nga kum u khun jong ka shnong ngam don ei ei. Hynrei tang ka jingkyrshan mynsiem lang ban ïa buh lang ha ka jingduwai lada phi donkam. Bad lehse mo ngam dei tang u sordar jong ka shnong Kynshi Mawteijrong dei ban tama pai kata haw. Nga dei u sordar Kynshi Mawteijrong haw. Nga dei secretary Kynshi Pyllun baroh haw. Te ka mut lada phi donkam ïa nga ruh hoi en hok baroh khoit haw. Lada phi donkam ïa nga ruh dei ban tim ïa nga ruh dei ban hit ïa nga ruh ei. Me ruh jim. Me dei secretary shnong, me pynong re kano, me pynong re katai, me pynleh re kano, me pynleh re katai. Ong ïa nga ruh ha. Lada ki en ki ong eh dei kynduh ong beit. Namar nga nga kloi ban ïakyrchan ki nongkynmaw ïa na Mawteijrong ki tip bha. Ong ka ïeit Iris ong ïa na baroh ki tip bha ki dei kynduh ïa ki leh ka bimon. Kiwei kiwei ki longkmie ki samla ïa nga ki dang ïa kren jai jai ki dang ïeit ïa nga leh. Ei, Jim, hoi, sordar ne ngai, hoi, nga salia re. Lada leh re ma ïa ne, long re ïa nga. Te katjuh ïa nga long Ailad, ba la ïakynduh ïa nga ha kane ka por, ïa ngin ïa kyntu lum. Shim ïa nga kum khun ka shnong, ïa ngin ïa trei lum, ngin ïarap lem ïa nga baroh. Bad kawei ba kham kongsan pat nga kyrpad, ïarap lem ïa nga. Lada nga duna, lada nga bakla, lada nga em kano kano kaba bakla nga long khun ka shnong, shim lem ïa nga kum u khun, sneng kyntu ïa nga kyntu. Ma. Te tat kita ki ktien ba khyndiat, khublei shibun, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa u baroh.